u amle Mylliem kusansi uba hamlet sandoling ubadeiru menteri sarkar jala ubadi pe yakatnat urban affair ulailam sundan daga Trok bandai bo Khaw Shnong ha ka Thaiñ Mylliem ha ka siningkong unium e khang man pensuk yaginoy lam Shnong ulasim yagchi terlang ban poi u Khaw shala Shnong khamtam e shakinong Shnong kiba kendu jing e ulailam yakani ka Trok kit Khaw shaki south li ki dorba Shnong bakan thup yak Shnong pom kayo mau inai mau wan bat Mylliem mau khar ha jelang ha Shnong pom kayo uba hamlet sandoling ulong bawatla ulakham sulam khendiat ru henrei hab ban penbiang Khaw lang ikiwe pat Shnong ka konsensi ha ka ba kin nong Shnong kidon kibai kendu jinge na ga daw ka jing khang khardam ai ngo u belai trekan ran u balari la sumar ngi ta adu kene klip mat ka bomta namar kembangi tip mom ta namar ngi don pedeng jing ma haba yede bu ni khaya sing pang bala sprang keleng ka pertheng te kene ka por ngi la bu si bun ka jing e yangi ki ba kham tam ngi ka sini ka dong ka than jing mo ki bru ki dong long ki ba duk bat ki ba balam sni tit Khaw da mit te ha ba kawan mun de ka jing chang so ba ka de ka long ka e ka jing kerdu kan po yang sam te kene ka por so ban ai kuble ka pang ban ai buram i amle jungi ma i bala phai khmat chikene ka dong ka than jungi man yarap i ki bru ki badi hok ki ta ki bru ki bakrdu ki baduk te so ban ai kuble ka pang e amle jungi ma i ba chu khot i badu taski nawang knang hne po ka Shnong jopi banya ai jingrap sha ki long yang sem ki boduna ka yo ka kot bom biang ka kamai ka ji dala kham sem khindiat kada kolong marba ngap ban penbiang borok kuwe ka konsensi umla ban sule tang Shnong Shnong bat plet no ikiwe timantai thu ipi borok Shnong ki bahaba po ka Mylliem konsensi la penbiang u Khaw ban poi shaki Shnong ni ba fer khang ba ki pa ba ki ba kendo jing e ki nyo e jing rap lang ba ka jing rap ka jonga timantai ngiru hane po Mylliem luom ketika fast pace kebangan jarap ketika sien ke bar breng jarap hati la shai po Mylliem them ban ke balai pada sidis po lumoba umnang kalai mer some ti mata ski ngora api ya kene Khaw arsan paket uba san po kilo tebot uneu Khaw ba kwa non ki basai ngai ti hapo jong ki kirang ba Shnong ba pin pe ya ki bri ku ban yarap bat ka jing kwa juga kolong yarap shwa ya tu ki bri ki badon ka jing dona ka yo ka kwat ki bom biang ka ski ka bala ka ne ka tai mo ku belang mata nak jong man don ka perthai ngai ki bri kim biang ka bala kim biang ka le kawan ki don subon ba ka jing te nga mong kwa bantu kula re kata ngai ki ha ka Shnong bukan pe ki no ki bri ki badon kam hok ya jing rap ka Shnong kan le ya kata mo kan mau kata rawa Shnong ki baran kam ni rap kata mune bodong ba tangi bobot ba ham yo Khaw menta ka por ka de ka por ke ba ngi ne pek bar kene ki jungi sai tu gibri ko dong ko ham don kam hok ya ka jing rap kino me pek ke nuru ka de ka kam ka bangin em ya ki bri ko badan ki ba duna ha ka jingo ka jongki